कनी का आकाशवाणी शिलोंग का खबर बन पुलिया फिर मेरी नौगंटी वालहंग किनी किलोंग की मार की बकोंगसन जों का खबर में तक स्टेप साम मंत्री रंगबादो करी नरेंद्र मोदी या पर लाइफ हुई हजार तली की शिठी ठुंग काम से की समला की बदांगशी कम थमाई लिंगबा का रोजगार मेला Kajinya lang kapakar pangha kayeng dorbar thawaan jong ka Manipur kan long mentakasngi banyak keren halor kan long kaman jong kajinya umsnam ha ketika jela. Berka Akashwani kala penlong ya ka program ka bakar pang bala tipkom ka No India program menhin kasngi ha New Delhi. Ki khubor ki babnya. Menteri Rangbado kari Narendra Modi menhin kasngi ula sam ya palat life way hajar tali ki shiti tungkam syakitu ki samla ke berang shio kam thamai ya ka baula let lingba ka video conference. Kani gari ka wat ka ba prajang ka rozgar mela ya ka bala penlong ha sau pusan tali ki jaga ke ba pher ha ka lengkari. Lingba ka rozgar mela ka tanat ki kampo yang ka sarkar India kala thungkam ya bon ngut ki samla ha ki tanat pulit ki ba pher bala khmi ka sarkar padeng ki ba kan thopru ya ka narcotics control bureau bat ka Delhi police ha ka jing ajing kran jong menteri rang ba do menhin ka sngi uloong bala ithu ekini ki pedang shio kam thamai kum ki amrit rakshak bat maki amtang bakin ajing shakri kari henry ki nya daru ekari bat ya barok ki nong song jongka Ula benrap susu da ka baong ba ka sarkar kalapan kalaya bon tuliki kendon thungkam thungjam ha ka tanat ya dari khanang man ple khambon kilan ke India kari ka ba kiu stat bha ha ka yo kokot barkan sadan ha ka kedan ka balai na pedeng kiri ka perthai ki ba stat ha ka jingkiu ha ka yo kokot ha kini ki spusnam ringkat bakari borok away kan Nagaland kalapan long ka rozgar mela ka ba pra menhin ka sngi ha ka jela Menteri Khana ka tanat ki kambari ka sarkar India uba badru ya ka tanat puli puthi Dr. Rajkumar Ranjan Singh ula ai ki shithi thungkam ya arpusan hu ki samla ki berang shurung kam sipai ha ka jingkran jong Dr. Rajkumar Ranjan Singh ula ong ba ka rozgar mela ka dei ka kam ka ba mi na ka kom perkhat ka ba khampher ka ba persang ban pen bha ya ka thungkam ha ka ba shai bat ka ba khoj na ka jela ha ka jela Nagaland lajit si spotlight pusau ngut ki samla banyo kam hapo jong ka scheme rozgar mela menta ubnai bar pra pusau ngut kin rong ha ka kanhon sipai Assam Rifles ar pusau ngut ha ka CRPF ar phoi ngut ha ka kanhon sipai BSF san ngut ha SSB bat ar ngut ha ITBP Menteri Khana ka karkhana ret lane ke MSME Ubhanu Pratap Singh Verma ula aijingkran ha ka rozgar mela na Shillong bola samru ya ki shithi thungkam shakitu ki samla ki balasha jin ka jingelang ka bakarpang bala bo on penlong shisngi ha ka yeng dorbar thawan jong ka jela Manipur kan long menta kasngi ka arp khandai trik unailar Lakshmi linti bakan sadan ka jingkran halor ka long kaman jong ka jingi umsnam ka balakhi ha ka te ka jela Lawan pen kan mau biang hangni ba ka jinge kan art ka bajur kalapan ki thama padeng ki meitei bat ki kuki ba ka thama kala sedang ndu ka lai tarik ujemang ar hajar ar phulai ulampang jong ka yin dorbar thawan ka Manipur u thokchom Satya Brata Singh u ong ba ka dorbar ka basau jong ka yin dorbar thawan ka bakhat ar jong ka jela Manipur kan long tangshi sngi ha ka ar phundai tarik mata ubnai ha ka ba anya kran ya ka long ka man jong ka jing umsnam ha Manipur Kalat jong ka Manipur ka Anusuya Uiki dakajing ajing mut jong ka kanhon ki menteri sarkar kala khot penlong ka dorbar liur jong ka yen dorbar thawan ka Manipur ha ka arp khandai trik unailar hadin ba ka Congress ka badan ha ka liang persya ringkat ba ki wiki sing bhalang kila yai dawa ban shong dorbar ba dekren halor ka jing kan at ha pedeng ki ar kan hon jat riu ki ba shong basa ha ka jela Manipur Kajing shlei ha Assam kalanang jur shishu ha ka ba marsiteng na ki district baro ki badan ha ka te ke jela kila dap ha baro saudong Nalor jong ka wa Brahmaputra ki don sabon teli ki wa ki bala shlei ki bakan thup ya ka wa boki ka disang dikau putmari pagladia bat ka wa subansiri kila shlei palat ya udah ka jingma ha bon teli ki jaka Karkum ka khubor bala yo na ka Central Water Commission CWC kawa Brahmaputra ka penchlei ha Dibrugarh Nimatighat Tezpur bat Dhubri kawa Subansiri ka penchlei ha
Baratighat ha Lakhimpur District, kawa Dikhau ha Sibsagar, kawa Disang ha Nungla Muraghat ha Sibsagar District, bat kawa Puthimari kala penjur ya kajing shle ha Surok Ba kabadan ha Kamrup District. Ka khubor bala permit da Assam State Disaster Management Authority ASDMA ka pentim bamenta ki jaka ba jur kajing shle kilong haru saupo artli ki revenue circle bat khanyau tli ki district jongka Assam. Kani ka khubor ka wanchpi na ka Akashvani Shillong. Ka Akashvani kala penlong ya ka No India program minhin ka singah New Delhi hapo ka jing khmi jong ka tanat ki kambari ka sarkar India. Kumbasan pusan war ki samla puli ki ba ka thamai jong ki ka deina India lani ki bala ithu kum ki Persons of India Origin PIO kila wane shimenta ha ka No India program KIP. Kani kalong kom shimenta na ka jing thmu jong ka tanat ki kambari ban pen kre ki samla ba ki nyo shimenta ha ki program ki ba phera ha ba ki don shabari bat ki ya kendu lang para nong India ha ka wai ka san khnang magin tip bat sngau tho khampa yela ka jong ka thamai. Kadang lu kajing temu wan aji kai shapang kerukom im kinong India haki rekom ki ba phero bar kum no kari kala kiyo shaprang habun kiliang. Menteri Rang Bado kari Narendra Modi ulakan tu ya kajing non kam ban roid dak iki kindon trekam ha ka parthai barok kawai ha ka bede ba kajing penan kam jana ya ka artificial intelligence AI. Habakran ha ka G20 Summit India ha New Delhi Menteri Rang Bado ulapan pau ya kajing songkya halor ki jing ki bala ban mi ha ka emlang salang lada penan kam bakla ya ka AI. Modi ong badan kam ban ya perkhat lang ya kani kajing ka parthai barok kawai. Ki kinhon nong khai ba ka sarkar ki de banya trelang ringkat khanang ban penbit penbiang ya ka tre ka ta bat kam baha kamyan ha ki kor ki bor ka juk menta. Ha Assam la yo kemya laingot ki brieu na Tinsukia district ki barra ya ujing di penbuat heroin uba shongdor kombasan klur tingka AA ong ka khubor pulen. Tang maria yo ya ka jingtip ka bathi kena ka kanhon pulit ka bakan thop ya ka Special Task Force STP bat ki pulit jong ka Tinsukia district kila bat ya ka wei ka kali ka pathmu ban le cha gondhoi guri Tinsukia ha ka than ka ko pathar ba kila yo kurup news pa gram u heroin bat khatlai hajar khandai spa san photinga ka pisa ringkat bat santli ki mobile phone nakti jong ki briu labu re yo heroin ha san phnyau tli ki sinduk sabon ha artli ki binta jong ka kali ha ka ba maki ki la shong ha sam wei hati khlau ula yap namar ka jing tingkho ba ki sainar electric baklan ka boarding ha Udalguri district jong ka Assam ketika jingja kal jamin nin dang step ngap ha ka wei ni ki per slasha ka badan ha ka than hatigar ka snong ka bam da janga shu na uput usam ka India bat Bhutan Divisional Forest Officer jang ka Udalguri district Dibakor Das ong ba uteu hati ula 1 mi na khlau ban wan wat bam ba ula yo ru ka to kani ka jingbam bat ula letting khu ba ki sainar electric ba khan bor ka bala penlong yu ban yap no hashen Mar ka kanho na katan ki kam khlau kala let cha ka jaka bat shem ba udeu hati khlau u bahe bat ubla sha lempat ha ka boarding electric Menteri Rang Bado kari Narendra Modi minhin ka singi ula ai khuble yaro ya Uniraj Chopra ubala yo e kata kamak siar na ka banta kari ha ka World Athletics Championship ka bala long ha Budapest Hungary ha ka karwa khubor jong urim ba ka social media Modi ula ai bura me Uniraj Chopra ubala yo e ka nam la do ha ka javelin throw bar kan tiu ya ka buram jong kari ong bo Chopra udawa jingero amtang na kabanta ka jing i bajing IT lut jong ha ka sport henrei na mar ula kala longru ka dak jong ka jing tibet pan yo kan jo shaka thong bam la enu jor shu bat kiwe hadan san ka parthai ka to ka khubor kala kon bakalawan shpi na ka Akashvani Shillong sashi por ka ta ka por prabaji nginya so baka Delhi station na ka banta ka khubor ha ka tin Hindi ban penbu da ka khubor phareng ha ka por pra ka san minin Kani ka Akashvani Shillong, Snobha ban amantay ki khubor na Delhi.